Ba baro kani kalong ka Jingpynbna ka badan kam kabawan chapi Naka office jang Deputy Controller of Civil Defence Bhoi District Nongpo bakan sapalong ye ki Civil Defence Training nadu ubnai rempang ar Bhoi shakman ban ai jing hikai ne pentebet ya kinong shong shnong ha ka be dei baka jingplat im bat ki rukom yada ha ka por jing julor jong ka maryang ne ha ki portma ya kini ki training om dan kam ban siu Pala ban ai ha ki jaka nong kondong jaka sor ki school ki college ki bank ki hospital but ha kino ki office ki rang ba shnong ki headmaster lani ki head teacher jong ki school but ki head jong kino ki office kila ban karpat ban pelong ya kini ki training ha ki school ki office lani ha ki shnong jong ki da kabawan mi sha civil defense office umlang kadat hajan Deputy Commissioner Bangalo Nongpo Lane kilaban phone ha number pra lai nyo ar san nyo ndriu nyo lai ha kapor long tre kublei shibun